ban yang sakhi ya ga jing shisha kamlong ka basuk ngetip ba kalong ka bae hanrei lada ngiyeng ya ga jing shisha kawan ra jing mentoy ya ga jing em ga jingi lada mangi ngiem ga jing em ka babha hapadeng ga jing hapadeng ga jing sha sutom hapadeng ga jing pensoy jong ga jing em ga jingi mentoy hi mangi kip em ga jing em ka babha Hagane kasngi lang ba ka gospel u Jisu u khot wer yang ai badepi banle yakane u Jisu lai thu lupa yang ai badepi ki bange jau ki bala shim karai banlong kinong but ki jungu ban yeng sakhi nag banta ka karteng ki jungu uang lang ba ka gospel bamanta kasngi kin kem yapi kin le ben le kho yapi Baro kine yole se le daki kimi ki pa ki jungpi ki hanman ki para ki jungpi ki kur ki jat ki jungpi kin penyap ya pi kin isi ya pi nag banta ka karteng ki junga kane ka bau Jisu ang ha ka gospel yole se habang yos ngeu ya kine ki tin ki bau Jisu ang ki long ki ba sngotrem ki long ki ba yang abade pi ban yang persya ya kine baro Henry lada mangama pi ngidon kata ka jingrai na do kadanot utrai undon rengkat batngi kane ka bau Jisu ong wat kuslai rai na do kadanot ka jungpi ba ma pi pinyang sakhi ya ka karteng ka junga ha kine ki por baro ha kine ki kheb baro wat kuslai ngangan le na ka banta jungpi ngangan kren na ka banta jungpi Om don bala ban job banele persya pi om don bala ban penjob nia persya pi namar nganga don rengkat bat pi ngitip ba u Jisu nadu kasngi bala khai nga bari pi nadu kasngi ba ngila rai ban long ki Kristan ba ngila phla ban long ki Kristan ki khun ki jungu utrai udon hasanda junga bat jungpi unomino yangi ngitip sha ya gane Henry mangiken ngi no yaw try mangiken nyimlong kita kibreu kibarai na du kadonot gejungi bangin yang saki ya ka kerteng gejong utrai kumbau Jisu ong what way nyukli haka kle jongpi on omdu but lada ma pi aisha ha kine gijing jing jenjar jong gejing em gejung pi ha baro kine gejing penshoy kiba pi ya kendu ha gejing em gejing pi hi pinyo jing mantai pinyo ya gejing em gejing pi u Jisu ong ko hanmen ko para manga ban ma pi ngimla ban yai lai na kijing ha gejing em ngimla ban yai lai na gejing pang gejing sitom na gejing jenjar gejing sosat jong gejing em jongi utrai ula pha yang isa kana kepertei om banyo ya kata ka jing em ka basuk kenjai nadu basdang hadu bakut ka jing em klempep ni ha ban yai lengba na kine ki baro ngimla ban yai light naki dalade hi utrai ula pen i yang abade pi dalaka jong ka jing em habawan sa kepertei mau badai blai udon ka bor ban yai light ya kine baro hanrei syam lajit ban yai light naki ukongu ya ke ke bokpa lamang na kabenta jungu uyai lengba ya kitoki jingmang jong kpa jungu ke bokpa ula bu na kabenta jungu ba unyat ula yat ya kito baro te manga mapiru ngide ban but ya kenuksa jong Kris daladehi yole se don na pedeng jingi ki ba persyang ban yai lag na kine ki jing jing jinjar na kine gejeng sitom jong gejeng em na kine gejeng penshoy ki bangi kendu ha gejeng em gejeng lada mangi ngidon kum kata gejeng kwa gejeng trang ban yai laj na ki ngimlong ki Kristan ki basisha ngimlong kinong bud ki jong Kris nama dalade Kris ulai yai lang ba jong ki te mangiru ngi ha ban yai laj hanrei ngim dai banting ngim dai ban sir ban yai ya kine baro utrai un Kristan yangi lada manga bat mapi ngi IT lade hu lada manga ban mapi ngi don kata gejing senia hakabor jungu
Tang kata kajing syania kajing nga bat kajing pi, tang kata kajing nget bat kajing ya kata kajing it kajing yaw try, kajing IT kajing yaw try kalong kabadan kam. Kumbau try dalade YT yalade ha ubleu kupa wai borio. Wala daw sya kat kito kajing sitom ha kajing em kajing sya kantat, kajing sya ban ben, kajing sya ban tiu, kajing sya sempat, kajing sya yap halor kajing pena. IT yala de hau kupa. Balang ba kajing IT kajing yo kabor bat job yang kita kajing baharo. Tamanga ma piru ladangi IT yala de hau kupa. Habaro kene kajing kajing jenjar ngila balong kisaki ya kekarteng kajing utrai. Ngila yo bat ngila yo mat yo lese ha kajing kajing. Nadu bas dang kabalang haden kajing yap jong jisu hot khlampep ngi ban ngitip jisu. Ujob ya gine gijing ha gijing gijing leng ba gijing IT leng ba gijing leng ba gijing sya jung ban ni iro ki Kristen ki banang kong ki bala ngai hotrai ki bala phlai la ka jong gijing gijing ki kloi ban IT bat ki la ban job ya baro ki to gijing ha padeng gijing sya martir jing sya ya martir jung ki balai ha kanok kom namar ba makiro ki but ya kanok sa jong okres. Kila IT yala deh kila syania ya kebor ke jungu utrai lawan ban IT yaki wan ban simti yaki wan ban ibor yaki temanga ma phiru ko han men ko para ha kane kasngi ha kane ka jing jing ye bamanta ngi dai ban tip shai kumba kuresi ula khot yang i ban long kinong but ke jungu kumba mangi ngi la ong hoj ngan yai but ya metrai habang ngi long ngan yai but ya me klampep ngi haban long kisaki naga benta ke kerteng gojong trai habaro kine gijing dinjar kibangi kendu ha gijing gijing dong ken ngin duai ho trai mada kesngi bamanga mapi ngila balong kita kisaki kibasisha yau trai ha pedeng baharo gijing dinjar gijing sosat gijing pensoi kiba ngi kendu ha gijing gijing utrai klempep nuan ban kersan uan ban aibor yangi lada mangi ngidon kajing syania hau lada mangi ngidon kata keman sem rai na do gnonot bangangan IT yalade na gebenta ke kerteng kajung turai na gebenta kajing kajing na gebenta kajing kajunga hau